ngau kerat kapediang sko bahaya pi baro ki mapet syakane ka program ka bakerpang jong ki khana ha ka banikong ngasmo ban ai no yu ble ubala penyo ini ya kan ni kalan ka bakerpang nga ai ku ble ru ya ka jing seng samla KGP sinot sepni ka bala penla ini bangin ship beta ha ka ni ka program lingba ka Good News TV kata ka program na ki persara ngashim ya kanika kaburu ban ai ku play new year ya baro na kabalang kajengi kelapen bed ba mentai ha kanika episode ngin penong ya ka Bible trivia di shwa bangin ya sedang ya kanika program ngan pensngau ka tokat ni ki dokhat na ka tian ka jong ku play bat ngan ya lam shi ki jing duai shwa bangin ya pendam ka jing duai ngan pule ka tokat ni ki dokhat na ka shithi upolu apostol shakinau Ephesus kalau nong kabaar kadokhat kabahasau terter iktian ki ba ongkum ni ublay ba ulong ubakan rai ka jing isne namar ka jing iet ka ba kraw jang dah ka ba ula iet yang ni wat men ba ngilalong ki bayap da ki jing ringkang jungi ulah pen em yang ni lamban Chris bat ulah pen mi yang ni lamban bat ulah pen syong yang ni lamban ha ki jaka peneng hau Chris Jisu baun yo pen i hakikerta ki bansawan ya kata ka jingken rai ka jingai jong ha ka jingles bon shani ha Chris Jisu namarda ka jingai la pen em pi da ka jingnet ken kata ru na phi hi kalong ka jingai ble da ki jingle ken ba uno ru yo ban sngo sara namar ni long ka jing thau jong bala penlong ha Chris Jisu yaki jingle babha yaki ba ublay ulal la kre lepa bangin yo ya haki tengin ya pendam lah kajing doi keburam bat kajing ongi ash ni atrai bamela penla yangi atrai kun ki kon hep ki jong me atrai bangin do bandan hak ni ka pohor ke bamenta bangin yo ban penyat ya kanika program atrai jong ki persa na ki persa ra jong ka Good News TV ka KGP sinat sapni hakani ka por ka pamenta atrai ni duai atrai bamen don lang ring kat ni atrai hakani ka por ka pamenta ni duai bamen ri men sumaria ni baro atrai kum juru men kerku atrai ki bapet yakani ka program ling baki mobile phone ki jong ki atrai men kerku ki atrai bahang no ki don atrai ka jing iet ka jong me atrai kan ya lang lembat ki atrai bat ka jing suma jong me atrai ka tap telo ki atrai hakani ka por atrai ni duai atrai bamen nang la atrai bamen benni atrai ki khon hep ki badet na ki wei ki balang atrai bakin la atrai bat pesap priang yakani ka khubor ka jong me atrai wat la ka de ha ka tien ka thlit atrai la ni ha ki rukom ki ba pher atrai ni duai atrai bamen le mami ni hakani ka por men ri men sumari ni bagi ki baro jong ka program ki long ki bayat renti ni panik ne kateng Jesus Christ mantas bam syukur ru amen diminta ni ni sedang no ya kani ka Bible trivia ngala pia pi ki prangot ki khana haki south le ki group kata ka deka a b k badi kani ka Bible trivia ngala bu ki non lightly ki rounds tingin pensngau ka wei pa ka wei ka jingkli jin nak benta ka wei ka group ka jingkli ka baningkong nak benta ka group don katnu teli ki kitab ha ka Bible Triu hoot kata ka dei ka jubab ka badai te menta ngin tindi no ya ka group B ka jingkli jong pi ka dei don katnu teli ki kitab ha ka testament ka barem lai pu khandai hoot kata ka dei ka jubab ka badai te ka group ke don katnu teli ki kitab ha ka testament ka bathamai arpo hnya good te menta ka jingkli na ka benta ka group D jere ki sautli ki kot ha ka Bible bayatho yangi shapang ka jingem u Jesus Christ menba udang don ha ka ni ka perthai Matthias, Markus, Lukas, Yohanes. Matthias, Markus, Lukas, Yohanes lani kita ki sautli ki gospel
Dia mentang ngin ya yang ke jingkeli ke grup A. Ke ka kitab ke bajrong tam ha ke Bible. Psalm hoy kata ka dei ka jubab ke badai. Ke grup B ke ka kitab ke balingkot tam ha ke Bible. Shti ka balai Yohanes. Kashiti ke balai jong Yohanes hoy kata ka dei ka jubab. Jika jingkeli mentakan lecture grup K. Mano batho shibon teli ki kitab ha ke Bible? Apostol Paul. Hoy, Apostol Paul ulah tho shibon teli ki kitab ha ke Bible. Dia ka jingkeli ka bakhat do nakani ka round kaya ka grup D. Jer ka kitab ka bakhat do ha ka testament ka batamai. Ka jing pen pau. Hoy, kadai ka kitab jing pen pau. Dia mentang ini syaka round ka baar kata kadai ka round syapang ki Bible characters. Dengan keli ka jingkeli ka baningkong na ka bentar ka grup D. Grup D yano lah syak bread ha ka kram kising Daniel. Daniel, very good hoy. Dia mentang ini syaka grup K. Grup K Uei upala syak dia merau daki henmen jong henrei hadit pat ulah kelalong undong yalam badon bor jong kari Egypt. Joseph. Joseph hoy. Ude Joseph upala syak dia merau haki henmen ki jong henrei hadit pat ulah kelalong uta undong yalam ubah kelan ubat tebet bah jong kari Egypt. Dia mentah syak grup B. Naki senan jong Jisu, uei ubalalong nongkrong kajna. Matias. Matias nongkrong kajna. Tika jingkeli ka basaw na kabenta ka grup A. Jisu ulah penimbiang yang naki bayap hadin saus ngi ngadei mano. Lazarus. Lazarus ubadai shipara batno. Kan mau ni am? Bat kamari bat kamarta. Kamari bat kamarta good. Mentah ke jingkeli kan ya yang syaka grup D. Grup D ngadai undang krong kajna bat ngakil halor uding banyo iya Jisu. Ngadai mano? Sakayas. Soal undang krong kajna bakil halor dia. Tina benta ka grup K ka jingkeli lah tip yang ada ka bor ka bakraw jonga hadu bala kap yu usnyu jonga ngadai uei mano badon bor usnyu sa kap no pade Samson hoy kata ka dika jubab ka badai bisa ka grup B lapan selek yang kum usim hakapor bangadang kena ngalah sedang kum unang aplang brod bat ngalah penyap ya ugolayat ngadai mano David. bat ke jingkeli kapak hatu ngalah pen baptis ya Jisu hakawa Jordan ngadai mano Yohanes unang penbaptis. Yohanes unang penbaptis ubala penbaptis ya Jisu hakawa Jordan. Di mentang ngin poi hakawai ka bentah. Hakane ka bentah ka bakhatu ngalah pen kre prat li kidur. Bat ngan pat iya kidi kidur kawai pakawai haka screen ka jongpi bat pila ban ya thu yang don ayu hakini kidur kadai kadur syapang jongno. Tingin sedangnya ke tangan pen iya kador ke baningkong. Grup A pila yo iya kene kador ka bami haki screen ki jongpi kadai kador ba udon ubriu ubat yo udieng bat pila bani iru ba kami ke na uni umau siang. Di pila bani tu yang aman no uni ubriu bat ule ayu. Moses open mi na umau siang. Kata kadai kejubab ke badai.
Moses udet uni umau siang ban penmi nak bentar ki kon Israel. Ya kan ni pila balap nak Exodus kalau nong ke bakat hanya. Kadur ke baar pila bani kan ni kadur bau don uwe ubreu uya bamlang bat kisnyang. Di grup B pila bani tu yang akan ni kadur jong nu. Uwe ubami la yeng jong uban bam ban kawai hadin pada upoi bam no bat kisnyang. Kun Sarong Arya. Kun Sarong Arya udah udah kun ubami nak kaya jong ukpa jong balik telut ya kaspa ka jong ukpa hadin pada lada yo jing bam shulai ne uhap wat trai bat upam bat kisnya ya kan ne pila bat yo na ulukas nong ka bakat san ka dokhat ka bakat wei der grup ke pila yo ya kan ne ka dur ka mi ha po ka screen ka jong pi ka de ka dur jong dok ha ubahe bat wei brio pila apa dia tu yang akan dikadur sepang jong no? Ujona. Ujona ubasha ngot hau dok ha ubahe. Grup D pila apa ni ia akan dikadur kade kadur jong sangut kita kibriu kidon hapo kalau yalding bat kidon kinau ap argot shamar. Pila apa dia tu yang manu kini kibriu sangut kibadon akan dikadur? Kidai kitu kilaingot kibasha ber kade. Kisah berat hadeng pikan mau ni am kadang jongki. Persang? Setrang. Mesat. Abednego. Shadrach, Meshach, bat Abednego tang ba pindah pet ya kan kadur kidon saw teli kini kibriu hapok jong kan kadeng. Ya uni ubasau haka Bible pinlaban pinyo naka kitab Daniel ke balai udai une kun jong ublay tingila ban semua tu pa udon lang kun jong ublay ubayada ya kini kilai ngut kisi paralon te mentangin pen saya kadur naka benta ka grup A dongin ya pet ya kini kadur nganget pila yo ya kini kadur haki screen ki jong pi ti pila ban ya tu yang grup A kini kade kadur jong ke Yang Jisu. Jisu le yo Jisu hak ni kador. Pen kelawannya ka Kadai ka kamba ka baningkong ka jong Jisu ba upen kelawannya ka haka jingya tho shong kurem hakana Galilaya. Ka jingkli na ka penta ka grup B. Tungin ya pet ya kan ni kador. Pila bani haka ni kador ba udon uwe ubri ubahe ba. Bat uwe ubri ubaret. Tihaka jingya tu kana pikan mau ni am kadeka jingya tu kana jong no ba udon uni ubri ubahe bat uni ubri ubaren Udebet bat ugolay rakamadan tama. Gidei udebet bat ugolay hakamadan tama. Mentangin ya baik saya kan ni kawe gadur. Pila bani haka ni gadur ba udon uwe ukana ubayang hapedeng ubat ya kakot pat kidon kumba ar laingot kibrio. Kiba syong lang bat Tika grup K pila apa dia tu yang jayu ha kan dikandor Jisu ka tempel. Jisu kan dikandor kapan ya Jisu ha ka tempel menba udang dei kat ar snap usyong ha kan dikat tempel usengap dikinong hikai bat kumju lu ukli ki jingkeli tingin ya pet no saya ka we kador mentangin ya pet ya kan kadur ka bakat tu ngatarai pila bani bakan kadur ka de ka pasuk ka bakran hina benta jong ladi di pila bani tu yang aja ayu ha kan kadur lani manu kini kibriu ha kan kadur Samson. Samson jayu yung Samson ha kan kadur Syakhabis. bat kan ka kentai ka de ka Delilah. Kadai ka dilaila ka balaya sopot bat kinong Palestia ban yo ban kap no yo usnyo jong Samson kanang ba unum deshu ta ubriu baklantam di menta ngila apoy sya ka bakut jong kene ka program Bible trivia bangila pen kre na ka balang ka jongi nganget ba lingba kane ka program pila yo iki jigi kai ki babun chat wat la ka de ka baret ru ai bakan long ka jingker ku na ka benta baro ki bahpet ya kane ka channel
nak benta ke buram ke jang uble. Amen.